Kane ka dei ka Nalari News. Ngi don ban wallam sha phi ïa ki katto katne ki khubor ba donkam jong ka taïew. Ka FKJGP Hot Spring Area Unit hynne ka sngi ka 23 tarik ka la pynlong ïa ka tamasa Christmas ha Umjraiñ kum shi bynta ban kyntiew ïa ka kam lehkai ïa ki khynnah samla da kaba pynlong ka jinglehkai football kaba shisngi bad ki jingshad bad ki jingrwai. Ha kane ka sngi ka seng ka la ïoh ruh ban noh synñiang sha ki 10 tylli ki longïing kiba duk da ki kumbor ha ryngkat ka jingïadon lang u Bah Borban Job Wahlang, Vice President ka FKJGP South West Khasi Hills District, Bah Enbor Syiemiong, President FKJGP South West Khasi Hills District, Myntri ka shnong Lawblei bad kiwei kiwei ki riew rangbah. Nga sngewbha ban thap biang. Ka bhar ka miat hapoh jong kane ka shnong ka thaw ka jong phi. Nga shim ïa kane ka lad ban ai khublei Christmas advance ïa phi baroh ki paidbah nongshong shnong jong kane ka dong ka thaiñ ïa ka unit ka jong phi bad ïa baroh ki para rangbah ki rangbah. Ai khublei ïa u Myntri uba la don ryngkat bad ngi, Myntri Lawblei, ki Myntri Umjraiñ, nangta ïa ki longkmie ki longkpa, ai khublei ruh ïa ki Congress Kunda. Baroh kiba la don ryngkat bad ngi hangne, ïa ki heprit kiba la ai, la pyni hangne ïa ki shad ki tnat ka jong ki, kumjuh ruh ïa ki jingrwai, ïa ki jingrwai ïa ki shnong jong ki para samla kiba la pynsngew ha ngi kine ki por ba mynta. Ngan ym kren shibun, ngan ym kren jrong ruh namar ka por kam shah ïa ngi, khamtam ka dei ka por kaba klet, ngan klet ka sot ïa shu ai ki katto katne ki jingkren ïa kaba ha ba dei bad ka FKJGP ka jong ngi. Ka FKJGP jong ngi ka dei kawei na ki seng kiba heh duh, kiba la tip hapoh ka jylla Meghalaya, kaba peit ïa ka jingshongsuk shongsaiñ jong ki khun u Bri u Hynñiewtrep, Hynñiewskum jong ngi. Ngi ïohi kumba ha kine ki sngi ka seng FKJGP jong ngi ka dang ïeng ban ïaleh, ban ïakhun na ka bynta ban ïoh ïa la ka jong ka ILP, kaban long ka jingïada kaba skhem duh ka jong ngi kum ki paid, ki jaitbynriew rit paid ki jong ngi. Te shi kyntien ar kyntien nga ai jingkren ha phi ba khlem ka jingkyrshan ka jong phi ki para samla, ki longkmie ki longkpa bad baroh ki paid nongshong shnong jong ka dong ka thaiñ ka jong ngi bad jong ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei, ngin ym lah ban jop ki jingïakhun. Hooid, ngi la ïohi mynne ki jinglehkai football na ki liang jong ki samla ki la ïaleh shitom ban ïakhun. Ki don, hooid, hapdeng ka jinglehkai ki don kiba jop bad ki don kiba rem. Hynrei nga kyrpad ïa phi ba ngim dei ban sngew, ngim dei ban ïa ki team kiba rem, ngim dei ban sngew ei ei lada ngi rem. Bad kumjuh ruh ïa ka team kaba jop ngim dei ban sngew sarong lada ngi jop. Te na ka liang jong ngi ruh kum ka seng bad ka jaitbynriew baroh kawei, ngi khmih lynti ïa. Khublei ïa i chairman iba pynïaid ïa kane ka function ha kane ka por kaba mynta. Bad kumjuh ruh ïa ka seng FKJGP jong ka shnong Umjraiñ bad ka area Hot Spring hi baroh kawei. Bad ai khublei ruh ïa ki rangbah kiba don hangne, naduh i Myntri Shnong Lawblei Umjraiñ, bad kumjuh ruh ïa kine ki rangbah. Mo ngam pat ithuh ïa ki, hynrei ngi shu ai khublei khyllem lang ïa ki baroh bad kumjuh ïa ki paidbah baroh kiba don lang ha kane ka por kumta. Ai khublei ruh ïa kine ki nonglehkai mo baroh saw kine ki team, ngi ïohi ba phi lehkai bha. Bad ngi ai khublei ïa phi ba phi nang minot ha ki jinglehkai ka jong phi. Te shi kyntien nga sngew ban kyntu ïa phi ki player ba phin sngewbha ban ïalehkai mo bha khnang ba lada ngi lehkai ka mut khamtam eh ngin kiar na ki jingbam jingdih kiba pynsniew ka met ka jong ngi kum ki duma, ki drugs, kwai bad kumta ter ter mo, ka kiad khamtam eh. Te nga kyntu ïa phi ba phin sngewbha ban pdiang na kine, namar ka jinglehkai football ka dei kawei kaba ai ngi khamtam ïa ka jingkoit jingkhiah ha ka met ka phad, bad kumjuh ruh ka dei kawei ka lad ban kamai, mo, ban pyndap ïa ka ïing ka sem. Te na ka liang ka jong nga, mo, nga ju kyrpad ïa phi ba phin ym sngew ei ba ngan ym. Te kum president, nga dap da ka jingsngewkmen kaba khraw. Haba nga ïohi ba da ka jingpynkha tnat ka jong ngi kaba ngi kwah ban pynïar lyngba ka seng FKJGP, la kha kane ka tnat kaba ngi ong ka Hot Spring Umjarain Area Unit. Bad ngi dang shu dep pynskhem dang ha kine ki bnai ba la dep hi. Hynrei nga skhem ba u soh jong phi u paw lyngba ki kam babha jong phi, bad nga skhem kane ka dei ka sienjam kaba nyngkong eh, ba kum ma phi ka unit ka shim ban trei da kumta ka bha ka miat jong ka dong ka thaiñ. Bad nga skhem ka long ka nuksa kumjuh ruh ïa kiwei kiwei ki para unit ki jong ngi. Bad nga skhem ba lyngba ka jingleh ka jong phi ha kane ka por kan ai mynsiem khamtam eh ïa kane ka shnong ka jong phi kaba phi la ïoh ban pyndep ïa kane ka program ha kane ka por. Wat la ngi don ha kane ka por kaba khim, haba shibun ki kyndon, shibun ki SOP ngi hap ban bud. Hynrei nga skhem phi la lah ban leh katne, la long ka jingkyrkhu bad ka jingmyntoi kaba khraw. Nga sngewbha ban ai khublei naduh ïa kine ki player kiba la shim bynta ha ka jinglehkai ka jong phi. Nga i phi don sha ka sap kaba kyrpang kaba U Blei u la kyrkhu ïa phi. Bad nga skhem ba pyndonkam hok ïa ka, ym ba phin ïalehkai tang ha kane ka shnong ka jong phi. Hynrei phin represent ïa ka district, phin represent ïa ka jylla, bad kumjuh hi ruh wat lada phi long sha kita ki star player, nga skhem ba shisien ka sap jong phi kan sa paw wat ban represent ïa ka ri ruh. Ngi la i ba la don naduh kine ki dancing superstar jong ngi mynne ba la ai ka jingshad ka jong phi. Ngi la i ba ki don ki kaitor kiba la rwai ba dei jingrwai ïa ngi. Nga skhem ba lyngba ka jingïashim bynta ka jong phi la pynphuh ïa phi ïa kane ka program baroh shi sngi. Te ha kane ka por ngan ym pynjrong ka jingkren ka jong nga namar ka por kam shah. Ha kajuh ka por ruh ngi don kane ka, dang don sa kiwei kiwei ki bynta sa ban dang ïai bteng. Te nga skhem ngan sa kyntu ïa phi baroh bad ngan ai khublei advance Christmas ïa phi. Ba ngim don ei ei kum ka seng, hynrei ngi kyrpad ïa phi lyngba ka jingleh jong kane ka unit hangne, nga skhem ngin ïoh ka jingkyrshan na phi ki paidbah. Ba lada ka seng ka donkam ïa phi ha kano kano ka por, sngewbha ban ïa mih ryntih na ka bynta ka daw ba jong ka ri bad ka jaitbynriew. Ba phi ka seng mynta ka dang ïakhih ban ïoh ïa ka ILP. Te nga skhem ba tang ma ngi ki seng bhalang ngim lah ban leh ei ei. Hynrei ngi donkam ïa ka jingkyrshan jong phi ki paidbah khnang ban ïa mih ryntih lada ka seng ka donkam ïa phi ha kano kano ka por. Namar ngi ïakhun ïa kane ka ILP namar balei ngi la i ba ka jaitbynriew jong ngi ka dei jaitbynriew rit paid. Bad ka la shah thombor palat ha kiwei kiwei ki jaitbynriew. Te nga skhem ba dang ha kine ki sngi ba la dep la ïoh ban pyntrei ïa katei ka entry exit point kaba dei kawei na ki jingdawa jong ngi ki seng bhalang. Bad nga skhem ba shisien ka sngi ruh ïa ka ILP ngin sa ïoh, kumba ngin ju ïa dawa na kawei ka por sha kawei ka por. Te ha kane ka por tang kine ki ktien kiba khyndiat, ïa kyrkhu kyrdoh ïa phi ba to phin nang ïa sei ïa ki sap ka phong jong phi. Bad nga skhem ba phin nang lah ban leh ïa kiei kiei kiba U Blei u la ai lyngba ka sap kaba kyrpang ka jong phi. Tang kine ki ktien ba khyndiat, khublei shibun. Dang noh synñiang ïa ngi lyngba kine ki kongbor ba ngin sam ha ki longïing baduk ba kynthup kine ki lai tylli ki shnong kiba hap hapoh jong ka Hot Spring Area Unit, kata ka Lawblei, Umjarain bad Mawsdei. Te ngan pynsngew kyrteng kaba ngan sngewbha ban wan noh shane shajan. Nangta Kong Baya ka Syiemiong. Kong Mercyful.